HSPDP kelarai ban pensngolang hau menteri rangba ka jela bat kumju ha coordination committee jang ka sarkar MDA habaya de ba ka jing dawa ban bishar banya biang ya ka reservation policy habakran ba kilat bathai khubor na kalyang president ka party ba KP Pangyang ba ru MLA ka party ba de ru udkhot ha ka roster committee uba methodist khar kilapan paw ya ka ju ka thong ba don kam khle biang ya ka issue reservation policy uba methodist ula ongru ba unsara ya ka te kamat wat ha ka roster committee ba lari ki pai ba jong ka jala ki ai ya ka jing kersan dari ka mandate ka biang ngin persang ya ka pan bha su ya ka dan pen baik na ka banta ka jing bha ya ka reservation policy ka balong ta ka jing mentai jo ka jongi kampan pun samla ka ba arpat ngiliakren ke bede bagane ka reservation policy namar ba ka HSPDP kala dai lepa ka way ka partner kepadon apo kane ka sarkar MDA 2 te namar ka tana ka leng jingi kum ka party ngin ra bat ngin kren bat ngin yatai khamha shisu ya kane ka problem na ne ka chinge bat kumno ban pediya shikmat ya ka kalong ngin siya kren ya ka kam ringkat bat ke MDA partners ke jogi lah ke kerdan lar kadai ha ka coordination committee ni ha ka no meeting ka ba ka MDA to government ka bangi don lut ki party ki pe don bat ka ni ken tu ya uship men se ban rom un ai ngi ka platform ba ya tai ka mai kata ki long ki penta ki ba mangi kum ka party darasi ila don ya ka ban ke kren halo kene ka pa kumbang ila yakren mene na kalian jo ka party ka suki halo kini ki bara bat kumbang ila bu apa ka manifesto ba ipa mat penbet bat penbahaya ka reservation policy te kumbang kinu yalam bat kumbang ka party kinu yalam barim not mensyar kila ya imsi ha bagi na ya budin bani pusmo ka sarkari ki jingdon kam te na kalian ka jonga bat na kalian jong minister ya katangin ang ya simkia bagi na ya pusmo ka sarkar bagi na ya pusmo ka ka ki committee ba inang ya budin bat nginang ya simkia ikini ki bro kumbaki nongilam ki pala mat maswa kila ya imsi ngirung ini imsi ha bangin ya pen kan mau bat nginang ya idawa ba kadon kajing pun kadon kajing not kam bangin pen bha ya kan ka reservation policy ki bangin don kita